Yesus Kristus Tuhan Pibaro Junando Di angel neng Patiril kut Tuburong Eyahu Di angel neng Patiril kut Tuburong Eyahu Nós ensinamos para crer em Jesus Cristo. Now you Jesus Christ try Ibaro Junando Di angel neng Patiril kut Tuburong Eyahu Di angel neng Patiril kut Tuburong Eyahu Geruai dan kemen gedong di barok balayap dangeng Di barok balayap dangeng Hima terbaru Totem haku ngajong hutan Tuburong Eyahu Totem haku ngajong hutan Tuburong Eyahu Lagi prophet di padang yoni Di prophet di padang yoni Kakadu try kendo Totem dentara habone Bandurong Eyahu Totem dentara habone Bandurong Eyahu Kibarok kibaring mensim Kibarok kibaring mensim Apakah boleh Tungai tukongo Tungai tukongo Batu dan Bandurong Eyahu Tungai tukongo Batu dan Bandurong Eyahu Ini ruang lang na bersyukuran dengan kesiruan lagi prophet di padang yoi Prophet di padang yoi Kakadu try kendo Totem tuitara habune Bandurong Eyahu Totem tuitara habune Bandurong Eyahu Kira pibarok kibaring mensim Pibarok kibaring mensim Apakah boleh lu Tungai tukongo Batu dan Bandurong Eyahu Tungai tukongo Batu dan Bandurong Eyahu Bandurong Eyahu Tôi xin mến tao yang kejeruai kawasan sepakatnya Kejeruai kawasan sepakatnya Haba jing em jeng pila peti eriong Haba jing em jeng pila peti eriong Jingker meladu barokatha lalo Yulagi jingker kujeriaki baro Ayu gale dublei tipinsa bengo Yu jingker kujeriaki baro Yu jingker kubu bleilar benyo
Nyo jingkerku, nyo jingkerku jeriaki baro. Nyo jingkerku bubleila benyo. Nyo jingkerku jeriaki baro. Ayo blane duble tipinsa bengo. Kung dahap den kishing ela rit ni rao. Haki ching rit ni rao. Wadu jingker men budal mutwai. Haki jingkerku jingkerku putrayu ben pai. Jing shine pin yo hadu ba jing le kan wai. Yo jingkerku jeriaki baro. Yo jingkerku bubleila ben yo. Yo jingkerku jeriaki baro. Ayo blane duble tipinsa dengo. Yo jingkerku, yo jingkerku jeriaki baro. Yo jingkerku bubleila ben yo. Yo jingkerku jeriaki baro. Ayo blane duble tipinsa dengo. Tôi yêu tên man roi của chị roi vòng comment sim bạc khôi. Ông ăn chú hen nọ. Ông ăn chú hen nọ shakari bang ai. Ini sim talang man roi của chị roi. Comment sim bạc khôi, comment kunyala, bangan yo banher, cari sobat, saling balik, comment kunyala, ulongan yo her, cari sobat, ongan shuerno, shakari bangai.
Atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Oh, atrai pari Bible, atrai pari Bible. Atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Oh, atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Benim lagi samlang, benim yaki samlang. Aikan sang swadanga. Oh, benim lagi samlang, benim lagi samlang, benim lagi samlang, aikan sang swadanga. Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Oh, atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, aikan sang swadanga. Benim ya kebalang, benim ya kebalang, benim ya kebalang, benim ya kebalang, aikan sang swadanga. Oh, benim lah kebalang, benim lah kebalang, benim lah kebalang, aikan sang swadanga. Tuan ibu tengok memeroy kita berjuang apa ars pak kendai. Kejuruan yang aspak kendai, ku kenran agwa man pen kiaya. Ku kenran agwa man pen kiaya na, pen syong haga tonu, syong aban pen ha. Pen duki play baro, pen bida kapo, nang sanya ngaji sungai. Like
kayor. Sisinang likum kayor. Likum kayor. Likum kayor. Nang saja na Yesu. Dan likum kayor. Ubay kita kurang jauh. Amen. Toki don kendiat kijing penanam taki volunteer. Toki penengkong kelong lakarpat ya barok ki asyar pat ki supervisor pan pej kitu kepada haki lant pat ki surok baka jinglum ya kijing aingu kan peteng pej tat hadu kapor kapa ngin sa pensngotu nagaliang jongi. Baka jinglum kan peteng pej kan nom sangai tat hadu panginda pensngotu nagaliang jongi. Kapaar kelong lakarpat ya ki asyar bat ki supervisor bakin don baj haki blok ke jongki kenang bala don kenu no ka jing ya kendu haki blok ke jongpi pila ban le ya ke don kam ban report sega station angta gebalai kalong lakarpat ya barok ki supervisor bat ki asyar bahadin bala wai ke jing aseng ngin sama pan yasa hang ne pandal kenang ba ngin yo pan penbaj ya ki jing don kam kebalai kebersaubat bakadu. Kidon katukan niki tiar ki banagaliang jongki volunteer ki liok pantam. Te lakarpat ya ki try ki badai pekin somha pan sim nakatai ka station jongki volunteer. Ki klem penpana ya ka kerteng ka jongki le se kadon ka jeng kata ha ki badai try. Tena markata kinu badai try pila pan sim hi nang tai naka station jongki volunteer. Kini golong jeng na kublai sibon. Dorung syakardop jong u bat kajing aingu. Bat sakapelau jong u da kajing yaro. To aingu ya u. Bat ukurkui ka kerteng jong u. Nabau trai ulong babha. Kajing isnei jong u kane bom jukut. Bat kajing sisa jong u. Pateng lapateng benrio. Sasisin pan ngi pen pau ya kajing sngongu ya ublei baladon kat bat ngi kum kajing seng samla KGP snot sep ngi ka baar phulai banyo ban penlong ya kajing seng pajba hagni ka balang hangni hanong ston ngi pediang sngob ha ya pi baro upai lang bersius pa jong trai balawan na keleng kijaka Belong po KGP snot sep ngi basya baru kumju kumar pediang subhana du menem step. Hakane ko por ngi dabru rekjing sokmen ba kinoy alam jo kuwe pat ikunhun balang baka balang kala khot ngo bahai yaki kidang don karbat ngi hadu kane ko por pediang so bahai pi sa chisin pat sinek jing syakri lang ko ngi oblay shu nalor bangila pediang ya kinong mikmat kibrio sarkar meneka jing sang menstep hagane ko por ngidap jing sokmen ru banyu i jing don kat jong i misal ji potam naka iwene kinong mikmat syakaji HADC naka Central Ward constituency Mr. P Kharjarin nomi kmat ka HADC na ka Mokrowat constituency ka jingdon kat ka jongpi bat ngi hakne opor ngi ngej scam bakan long ka jingdon kat jongpi ngi ngej scam kan long ka jing kersani ku majing sang samla bat ikene ka jing syakri lang ka jongi yau blai lasong tur ki don ki wei ki noilam na ki wei pat
ki kenhun balang ki ba namla banjer kerteng hakane kopor ngi pediang sno baharu ya pi baro siakane kijing sakri lang ki jongi ya oblei hakane kopor ngi dapro da kijing so kumen ba inong kren ibade ban sim i benta ban sam ya khubok ting jong blei idon lang bat ngi ne kopor irven i el kharmo plang lembat ka ying kasam belawan kat bat i hakane kopor pastor ngi pediang sno bahaya pi siakane kijing sakri lang ke jongi ya oblei bat kum juru ba pinsa sam ko khubor nega ketien ke jong oblei ngi so tu ru ba inong kren na kijing seng sibet janmit irawan SK nong sabri ladon lang bat ngi hakane kopor ngi pediang sno bahaya pi ru pastor kijing don lang jong pi siakane kijing sakri ke jongi ya oblei hakane kopor Nisngau thuru baga Good News TV ka ai live telegas lengbak na kajing sang pajba ngimla klem na penpau kajing sngongu bat kajing pediang sngo bahaya fi kum ki viewers ki bapen yang na live telegas hakane kopor ublen kurku ye fi berpinya sha stam ru bakut ban pej ban sngap ya ka ai ba ublei ai khubor ne kopor kolong kajing kurku na ka benta jong fi iwei sachisin pat pediang sngo bahaya fi baro Biadon lang hak ne kopor bangin syakri ya ublei da kemensim bada kedo nut bada kejing sisa nginya peteng ya kan kejing syakri jeng ya ublei hak ne kopor da ka bangin ruai to kejing ruai ke ba arspa arpulai kejing ruai ke ba arspa arpulai berhadin badep kan kejing ruai subha makerpat di pro pastor di beliau bahakupan lengdo na mabu ribhoi presbytery in sngoba ban yalamingi ba puli nak ting jong ublei Bad banduai kan yat ka gospel belai syafrang syakeleng ke perthei banroi hakabalang mensim to ai bantei kenmi bun hajar pelapelaj na jingdum tliu ban em na india ngi kinwan riusahan ban yaro nong penem ngine yang langi rawai ka jirwai ka arspa arpulai Kan yat ka gospel blei syafrang syakeleng ka bertei banroi hakapalang mensinto ai bantei kin bibun hajar blabelan na jingdum liu ban em na indiangi kin wan riu sai ban yaro no benem kajing putru baju bili kan sawah hari klau luan lupan batang sepi wajib penin bakrau kaying bagen dang dry nang teng bendep kakin jingto dekat basah nong rim bertei ngin say kacing yarong jing duai ki reu kut kin kiu kum jing ai no pa im jing yarose yon ai kin rim jing ker soi no men sim saken dian in Ganeshan itena kum kasih kin yarojam ai jingten kajing jo
Hasua berkemupai lang jong bling in elit lang hau hakit jing duai. Yang penken mau iki bentan agak tien ke jong blay ke badan hakai kitab Deuteronomy artli ki benta naka ke lenong ke bening kong na du ke dekat ke badan riu. Kumju ke lenong ke bespo ke dekat ke bekat ar ter. But ke shiti wapstol Paul seki Hebrew ke lenong ke besan ke dekat na du ke bekat ar. Tien ke jong blay kong utrai bo blay jongi ula kren hangi ha horep uda ong labiang kata bapila shong hau neu lum to pai pi to nang yat ru batolet show lum ki amar syaki jaka baro ki ba marjan ya u hakata ka madan hakita ki lum barakata ka them bat syapang syati ru bat syarut duriau syakari ki kanan bat show Lebanon syakata ka wa ka bakrau ka wa Euphrates Ken. Mentate ko Israel, utrai ubau blay jong me ukwa ayun me, tang ba men shepting yu utrai ubau blay jong me, but men ya hakilenti jong u baro, but men eat yu u, but men shakri yu utrai ubau blay jong me, dalaka do nut baro, but dalaka men sim baro. Namaru try ubau blay jong pi ulong blay jong ki blay. Baru try jong ki try. Blay uba kraw uba don bor. Bat ba iting ubam nyaw silang kmat. Lemni umbam sap. Nama kata habala day pi ban long kinong hikay. Habak mi ya kapor. Pi dan kampen ban ba uno un hikay pat ya pi. Ika jing sedang kiten rai baningkong ki oracle ublay. Bat pila jialong ki ba don kam ya kadut. Tiom ya ke jing bam ka ba e. Blay yo ban kirku leng ba kini kijing pen ken mau ke tien ke jong ngine duai a u blay baruk pa jongi u bahabneng ngiai ngu e yeme ku ken rat na ke benta ka ni ka por ka ba kodor e ya ka ba mala kirku yangi kum ki kon samla jong ke KGP senat sepni hakani ka sin ya kendu ka ba ar pulai hangni haka balang hanong stoin Ngi aingu ya me ku ken rat bangidang yo ya kan ka por ka ba kodor e ya ka bangin mani lai lu ya ka kerteng ka ba imbat ka ba don bor ka jongme ngi aingu ya me ku try ba mela sha ya ngi bangin ken mau ken dong bangin wan sha ka ka jing ya seng lang ban shakri ban mani ya ka kerteng ka jome Hoi warap pedeng si buon ki jing e bat ki jing yele ki bangila ban ye kendu haka jingem ke jongi ngi ai ngu ye me ku try bangi yo sngow ye ke jing shisha na ke tien ke jome ban haba don buon ki wei pat ki men sim ba kodor ku try war haba ki trang e ban yo sngow ye ka lakhang lat no ku kin rat yarap ye ngi na makata kum ki khun ki bala sius pa ki jome haba ngi yo ye kanika lat ban shakri lai luit ye me ngin pendon kam hok ye ka ko try ban ai ka burom bat ka jingu tang shame kat bangirang sa bangirang emasla jong kanika kendo try be ye ngi dona kanika por sa pang bangin yo sngow ko kenrat ye ka jing shisha na ke tin ke jome lengba u shakri u bamela wallam hapring jongi kanika por ngi skema try ulong u shakri u ba kodor e u bamela jupendon kam na ka we ka por shakawai pat ban yang haki ba kum kini ki jaka ban yathu eke jing shisha ka tin ke jome shau pai lang u jome try to pensle sa shi sin ko kin rat baki ki baro ki ba mino na ka shentor ka jong shakri kin da long shisha ki kubor na ka benta jonga ba jongi ki ba ngap habangin salai pai nang ni ko try nginam lekli Henry ringkat ba kini ki tin ki ba ki ba malakir ku ke jengem ki jongi kirku lang yangi baro pai lang jong ke sinat ko try habangin sa pai no nang ni ban let shela ke jong ki yeng ki sem ngin ken mau ko magek tien ke jome galong ngin kmi shakmat ba shaprang shakadak kena try bangin thom ye ki rai dam jong ke jengem da ka bangin kmi ki khmat tang sheme na ba ke jingerap ke tien ke jome kong kawan tang na me to shimti a try ke ni ko por baro jong ke jing mani ke jing shakri ke jong ki barang sa ye me kerku na du ke jing shim
shim benta ki kwa ki baper ki ban yalap ye ka khubor jong ke jing penem lang ba ki sur jing ruai ker khu lang yang ilang i wei pe wei baru ko try ker khu ye ke jing seng samla sinat hiru kumju bakanang ruai na ka wei ka por sha ka wei pan ha ka ban yeng ban saki ya ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor ka jome ka burom bat ka jingu ngi ai tang shami ko try na ma ka kerteng ka jome u jisu ngi tuai amen. Boleh nuker khu ye phi pastor ke jing lam jong phi ke jong puli ke tin ke jong boleh bat ke jing duai hang ne ko por ngi dap ke jing so komen bai don ru I Mr. Australia Russia nomi khmat naka ke HADC naka motion road constituency pediang so bahai phi sikan ke jing sakri lang ke jongi nyau boleh mentang sapoi sakawai pat ke benta jong jing sakri jong yublei kata kalong bingin yo ban lum ya ke jing aingu kat ba ngidang lum ke jing aingu ngidon ya ki south li ki kwaya ki ban ai ke jing ruai ke jong ki nengkong na ke jing seng samla ke balang nongstein ke bar standing kwaya maunai presbytery ke balai standing kwaya Jonong ji nong po presbytery. Bagawasau naksani ko jing seng samla KGP snot sepngi. Kemudian nakaliang jongi ke jing seng samla KGP snot sepngi. Ngidon ni ban ong AA kerpang ha ke jing dei bat sani ko jong ke jing seng samla KGP snot sepngi. Ngisngong thu bang dekat term ke jongki kalakut hakan deka sengi bat kaduk ke sarwai hakan deka jingseng snot kaban sawan kit khot standing ko ya jong ka jingseng smla ke GP snot ngi kila shim sha ya ke jingkit kli nadu bala jit ya ki bikin long kit khot jong standing ko ya hadu kan ka tem kaban sakut no ngimla man ong tang ri kentien ha ke jing sisa tan re ban klem da ong ru Nisngo bang sulong thli yang ikum kajing sang samla KGP snot sepngi. Tenmar kata kalong badai yang ikum kajing sang samla KGP snot sepngi banai khublei ya ki dekot yang standing ko yang katem arjar puar ba arjar arpusan. Di kajing tresitom jong pi. Kum kajing tip nagaliang jong ni kum kajing tip nagaliang jong pi baro ki dekot jong ka standing ko KGP snot sepngi yang katem ko masakut no kidon arpu prangut. Iwe choir director bar arngut ki astan choir director bar khot kilong live ho ingut ni isha ke jing tresh tom ko jong phi patkat ba phi phiang ban ai choir ikan mau bar bar khot ni so sarong ban ni so komen bang yu ka buram jong jing sang samla haba phi yang ban ruai kat kum ke jing tip yang i ku pai ba ngapasang ban pan choir director kata kalong ba Hakani kamenta nadu kasitrik jong unisnem ubenai Januari hadu Desember arja arpusau namta kijing tip kijing praktis kijing kalong hadu arspa life polai sien ngisong tu tang hangta kijing kia jong kakam bagila shim benta hadu unriu pon riu sien kijing ruai paper program paper Habo jong kasinot bat syabaru kumju. Tingim ngidon ban ong nanta jong pi kumajing sang selama KGP sinot semngi. Apin sa ai ka koyar hakan de kopor. Ublei undor kat bat pi. Om dei tang apa pilakut no kata menrengengej ba pinang ya treshit rahem ka kam ka jong ublei. Kumba ublei ula pendon kam mikisap. Kiba ula ai hapo jong pi. Unang pendon kam ru. Hakis ngi kipor ki bandang wan. Tenamar kata ngai khublei sachi sen pat ya pi kumir khot stan ko ya nadu ukoya director ki astan ko ya director kini ki arpho prangot ki khot yang standing ko ya ba ublei ke jingsuk unang don kat na yalam ya pi ba pinang la ban ting shan pinang la ban ai ka khubor leng ba ki sap ba ublei ulai happy te shwa bingin sayo sngono yang ni ko ya ha ne ko por ba ngin sayo don ban lum ya ke jing aingu
Ngin yarwai suatu kajing rwai ke bahan rius pa arpo kundai. Bat ki volunteer lembang ini koya kin skoba ban penkre. Na ki jongki. Kajing rwai ke bahan rius pa arpo kundai. Bat hadian berdep kan kajing rwai, hadian berdep ban lum ini kajing aingu omut ban ong. Subha kerpat iwe ni ex chairman Irwan Eti Solia. Isobha ban penkentang ya kajing aingu. Tangkum unong ra atiar nga yang scam nga ap banbut tang hukum muslim bantur lada syaprang upa yanga rengkat bat u kapten kum sipai babha ngina yang lang yerwai bro light lagi dekat lembaga koras kajing ruai ke ban rius pa arpo kundai. Tangkum unong raat yar nga ikskem nga aban butang syuko usim bantur lada syaprang upa yanga ringkat padu kapten kum sipai babang ngap kajing pertang Syaprang kakon Miki baat Tatit syatin kiran Ngatim kapten unsan Yangang Latang nong raat yang ngalong Sisya Ngatim kapten unsan Yangang Latang nong raat yang ngalong sisang Tangkum unong raat yang habrengkat ma Kijing riamap ngadon bandam Ngaabang sengaw yaga hukum banboy Angga hiban jupang Kenrat ngalat gloy Ngap kajing pertang Syapran kakon Iki baat Tadit syatit kiran Ngadibu kapten unsanya Yangang Latang nong raat yang ngalong Sisya Ngatimu kapten unsanya Yangang Latang nong raat yang ngalong Sisya Tangkum unong raat yang ngalong henrei Ngan yo kapasnya bahernai ubleng Unburam ruat mat kipan kableng Lada hagat maha do bakut ngayeng Ngap kajing perta syabra kakot Biki baat Tatin syatin kiran Ngatimu kapten unsanya Yangang Latang nong raat yang ngalong Sisya Ngatimu kapten unsanya Yangang Latang nong raat yang ngalong Sisya
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Syukur
tiên đang chiếc nhung tôi vẫn đạp ở trên bóng Tôi đuổi cô kpai jungi bah peneng ngiwan iwan dem pat khamat selajat ke bakhu ke jumi try nak mentan ke sngi bagan ke por ke bame pelak pat ingi kum pai ba plus spa ujong me bani lum lang hapo jong ke balang hang ni nongstein kum ke jesing samla ke chipis not sepngi oi kum ki bangai ba ro oble ya kaban aingu ya kaban yero ya pen brom ya keteng ke bakhu ke jumi ai ngui ime nam tan ke sngi ke bame mal ai ngi ke sngi ke baitinat au blai bangila ikwan sekri ame gidan ga daw ba kraw blai bangi wan khmat jong me ne ka pon ya ka ba ya ki jingker khu blai ki jong me ya ka ba the se ke jing im ke jongi oi la ka long ke jing koi ke jing khia la ka long ke puli ke puthi la ka long ki kam ki jam kerpang e nang mata ni ke jing im ke ma ai ngi bari kular au blai jong jing ai e ke jong me nak mata ke jing im ke ban sawan Cibenta nak mentang jingkat ku awle ya ka memla the se ya ka jing em ka jongi ye walam ni jing ai ke berit ka jongi bai ngai scam awle laki long ki berit habinu jor ye ta ka jingkat ku ka jong me ya memla the ka jing em ka jongi
ngay kem au blay hak ba me man kut khu pat yaki kin long le sha au blay ke ba bet ke ba biang au blay nak ban ta yak ban pentelun ya ke kam ke jong me hala ke jong ke jeseng samla ke bis not sep ngi oi Saliang mission ke Christian multimedia ke music ministry leng ba standing ko ya ngi ngay kem au blay bakin long ki ba bet ki ba biang nak ban ta ke burom ke jong me ngi dwai ker pang nak ban ta ki nong ket kam jong jeseng samla ke bis not sep ngi oi ki prestri baro au blay ki badan ke ban ta ke ba crowd ya ke ban kit ban ba ya ke kam ke jong me hagi bantai ke baper nang yai kerku au blai yaki we nang la au blai ke ban pentelun ke kam ke jong me hagi bantai ke baki ki don la ke jong ke banta au blai ya ban kershan ngi dwai ru kerpang au blai ne ke pot na tau sekri jong me au blai bestang sibet pot un so yeng ya ban plai ke teng ke bakku ke jong me isnei ya ban kerku yu au blai ba ke ku bor ke ba un pen sngau pen jongi ke na long sia au blai ke ba long ke jing psa ba ken jaman siem na ban jongi lang ba ro kerku au blai nak kementar ni jing ai ke bangi ai khmat jong me nak por beken long si sha oblay nak kementar ke burom ke jong me ha ke teng jisu ngi pan ngi kerpat kini baro amen ngi ai ngu yo oblay leng bagi kubor ke bangi yo ngau long bagi niki South Liki Choir ke baklara ya ke mensim ke jongi leng bagi niki kubor kublai shubun jing sang sama balang nongston wada pedang ke jing bun kam jong pi ban kre ane ke jing sang sam la ke bis not sep ngi ne bila ai ke ni ke jing shakri menyasam ke kubor jong blai bagi jing ruai Ublen kerkuru yang standing koyar Maunai Presbytery, standing koyar jong kajing sang semanong ji nongpo Presbytery, kumjuru standing koyar jong kajing sang samla KGP not sebngi. Ublen ai bor epi, mapinang la ya kaban nang punon kam kisap ke jong film bagi jing ruai, kat bagi sengi kipor inawan. Hagan kopor, isapoy siya kuwi kabenta jong jing sakri jong iublay. Kata kalong bengin yo ban ngap no e kubor nakatien ke jong blay lengba i reverend EL Karmau Plang i reverend EL Karmau Plang ngai babun pedeng jenging itu na pedeng gitu ke jeng na pedeng gitu ke bom itu ide naka iwe ni pastor naka KGP senot pedeng ide naka layum kra presbytery nakabalang layum kra, bad nakalayum kra district. Ilalong tengru, usyaman, jong kajing sang samla KGP snot, mingi ke bamaswa, udang dan. Ublen kurkui pi pastor, lembaga kubor ke ba pilapan kre ban sam hakan ke kupor. Nang yarap, ya pi lemane kubor. Kenal aban Aisyah kejing sakri yu boleh syushu akipor benangwan. Akhot yang iku pailang joka kejepis not semngi hak ne kopor. Kumbang ala kerpat menstem. Habang iwan hang ni iwan ban sakri yu boleh. Lalong kepala ngis ngopha ban isyong gi jaka ngingidon hang no ngingidon. Ngin ai lai lut ngin ngap. Yo kubor kaktin ke jong boleh. Kai bau boleh don ban kren hakmat jongi. Habang inyo ban lek pai ru nang ni. Ngin dem lek pai thli. Lengelai pai rengkat bat kini ke kubor ke bangi siyo sengau hakan de kopor. Tiswa ba ngi siyo sengau ya kubor kaktin ke jong blena i Reverend EL Karmau Plang. Ni ruai tu kajing ruai ke basispa arpunyo. Kajing ruai ke basispa arpunyo. Ko mensim kajing pentemai akhir da kebor bakrau. Penduk ru kabut usaitan. Kajing sniu nang ito law ya kal air beneng atrai to pa ya kinong pop ban penem aingin sngew kaktien jong me isnei kendat aingin em hadin kene ke jiruai kerpat ifstor bin shim ya kebentak to ngene yang lang ngirwai ke jiruai besispa arpunyo
Gomensim kaching pentemai ayarta kapor bakrau penduru kaput usoitan kaching snil nagitulau ya kaler neng atrai topa ya kino papan benem Angin snow kaktin kacong me is naked right angin in ringkat pa isha grichong me palume simpan ya trey open ken nu yakinong pom ben paula Kajing ai ai Yaki men Sim chong i men ta Go bin shai A try ba pang Ai ngin ma Kajing i chong me Lam ya hi Shaka dip na Chairman Jong Kajing Seng Samla Sinot Jongi Kinong Kitkam Jongka Baro Ki Pastor Ki Bait Ki Balong Ki Kpa Ki Balong Ki Men Ki Balong Ki Para Ki Jonga Ki Dekhot Ki Delegates Ki Invitees Kinong Sharai Ki Bait Ki Baydon Hagani Kapor Kinong yalam, kinong sensyar, kibalaban ya don lang rengkat bat ngi. Upat lang balasius pa jong ublay. Nado kilong kpa, kilong kemi, kikon samla, kihap kibaret baro. Ngasim me kanika kebu nagabenta yaradi, bat nagabenta ke yeng kesem. Kibalewan rengkat bat nga. Banai kublay ya pi iway pa iway, kakerteng kabaim, kabatiang, bat kabadon bortam. Kajong utray bat unong penem jong iu Jisu Kris. Kublay sibun nagabenta kijing pediang sngop ha jong pi. Ngapan pau kajing sngop buram ya kasinat. Bat kerpang ru ya kabalang. Kabadon hangni hanong stony. Leng baki nong syarai bat ki para banget. Ki balas ngodai bat ki bala ibit ya kabanten rong. Kat ya kani kalengkor hai ki terpeng ki batulot ki jonga kumubriu. Ngaduai da kamen siem jo kajing sngorit habang apediang ya kani kabenta bau blay ni snai ban kerku yangi habang idon ban syakri ya ka kerteng jong u blay nang kerku ya ka balang ka badan hangni ya ki kun samla ki badan napo jongka blay un kerku ya la ka jong kasinat bat ya kajing syakri jong karu kapan saat ya kamen siem jonga ban yu iru ya uhmen Ibalak ban don rengkat iposo nong besap. Ibalak ban don rengkat akan dikapor. Bat iban sam ya kaktian jong ublay shibet hagajing seng kababut. Ublay unisnay ban kerku bat ban nong rengkat bat ngi. Bangilak ban mat ya kabor ka jong ublay. Haswa ya kabangingin poy syak kabaw ublay udon. Bangin ya keren hagan dikajing seng. Tungin ya pai sakandiat por hagajing duai. Au blay bau kpa jong iu bahabneng. Kat nong idap da kajing sngongu ya minamar kani kapor kabakor dor Bamesya sngo bhai ki kun samla jong kasinat jongi. Lingba jong kabalang kabadana kani kajaka. Hagajing don lang jong upat lang jong me kumni ban pendap ya kani kajaka. Ban pendap ya kini kiranap. Ban pendap ya kini kajaka balapan bet kerpang. Hot hagajing yo bat kajing yo asngau jong itu baro kibala ban yo asngau lengba kajing penbiang jong ka good news TV ru abalay bait ngidon kam sajisin yo mensiam bakut jong meh melaya lam yang ina do kajing seng ka basdang melaya lam yang ina kajing seng ka baladep ngidon kam yami sajisin hagani ka por ka bakerpang ngiay ngo yamenam ta ka mariang Kaba memala ay hangi ko kenrat. Ngidon kami kajing saat jo kasngi. Ngidon kami kal ero kumju.
Henry la ka long ka man ka chome ablay ya ka ni ka jingaseng. Sya bangin yo asngau ya ka leer ka jong mensim bakut. Ka ban be laj lut ha pedeng jongi ha ka ni ka por. Usyakri jome ulang tang ka tendong jing sawa. Ulang tang unong pop pamela sius pa dekas nam Calvary. Julong klem ka bor ka jong me. Mentaru try ladam memem long ringkat pat unum long ya rap bagi jeng pengkre jong unlong tang kas tendong sawa hagaba memen keren hanga ubayeng men keren hangi upat lang jong me upat ubat rang ubas liang ban sengap bat ban yo asngau ka kubor ka ba memedon na ka benta jongi kumupat lang joki kun samla jong kasinat men sim bakut jong ublayat lat lut sa sisin na pedeng jongi ka ni kapor lada mes ngodon kamban pengendu yang is pang kapop siapang kahok bat kejing bisharu so baban le ya laga jong kakam jong me keren tera ingin syaskor melong ublay jongi haga kerteng uji sungi apan amen ki para bangay bait pa ki parlok baro ringkat bat ngi kum ki kun samla jo kasinat ngala pendem ha ka jing duai nado bangalayo ya ka jing tip bangadai ya ka ban ya simbenta ha ka ni ka jing seng ka ka kubor ka bangidon ban ya keren ha ka ni ka por ka bamenta namar ba ka di ka jing seng ka jong ngi kum ki kun samla kum ta ha ka ni ka por ngakwa ya ka ban penpa ya ka jing mut jongi ban pet ya ka jing im jong wei us im samla uba mangingila ban yo i ha ka Bible bat kum ta ka nongrim naga benta jo ka ni ka jing seng ka jing selok ha ka ni ka jing seng kanlong naka kitab ka baar jong kis im kalenong ka baar puar kalenong ka baar pulai ru ka kitab ka baar jong kis im kalenong ka baar puar kalenong ka baar pulai kumju ngas ngoburom ye pastonong rut ibalasam ye kaktien ka jong oblay yo bangiklet balesi kum ka jing peteng ya ka kubor jong ka jing seng ka baningkong ublay ukwa yang i ha ka ni kapor bangingin pai show news im samla yo bangiklet ya ka ka kubor ka baudon na ka benta jongi hagani ka jingaseng para bangay bait ladangin pai siya kini ki benta kumba labu ya ka nongrim ars im lenong baar puar lenong baar pulai nginyo i bagayat hu yang i ya ka jing im jong utaus im uba ka kerteng jong kalong ujus saya us im jos saya haswa ya ka bangingin pai siya ka ka bauni us im udon ban pen i haga jing im jong ka kubor na ka benta jong i siya yang ban yalam ya pitang kendiat bangin ken mau siya pang jong ni us im ki para bangay bait pa ki parlok baro us im Josaya uday us im ubakat riu jong kahima juda ki riusta jaga Bible ki ong baulaim hapadeng ka spasnem ka bahan rius pa saupo hadu rius pa kendai haswa jong Kris bat ula sensyaru lai puwei telikisnem kumus im ukpa jong uday us im aman ka kemi jong kadai kata ka jedida kabalong ka kun jong adaya na kata ka snong Boskot kani kaktin Josaya hakaktin Hebrew laong bakaya rengkat bat kaktin pareng Jehovah lani Yahweh support lani hakaktin kasi ublay ukresyan kalong kabas ngopla ladapin pli kisla jo ka Bible para bangay bait banyo i bauni usim Josaya ulakiw ya ka ket ka jong ukpa jong
haba uladon dang tang prasnem karta ulakiu ya ka ket ka jong ukpa namar bau ukpa jong ula sya peniap no ngim dairu ban kelet habangi keren syapang jong ujo saya ya ukpa it jong ubakerteng usim manase ubaki riustat jong ka Bible kiong baulong usim ubasniu usim uba bamsap jong kahima Juda hapapit kelum ya kejeng jong ni usim jo sayang ila banong na markata bahaba ulakiu ya kene ka cats kahima Juda kalamat ya kawai kejeng kabakrau bat kata kejeng kabakahima kalamat kalong namar baki briu kilaken riano nagaba mani ya ublay wa bat ubasisya ya kaban mani ya ki waipat kiblay ukpa jong usim aman usim manasi upait jong kilayalam ya kene kahima bakin mani kajing mani ya ki waipat kiblay kitab kabaar kisim arpuai kalenong kadkhot kabahan riu kaya tu yangi bat kaong kumni syapang utaus manasi upait jong ula peniat ya lau jong kun leng bakading bat ula kan ya kapor ula keren bertong bat ula lek hakita kibat keren belai bat hakita kibat keren bertong ula lek kabasniu sikat dae hakmat utrai laban ong namar kata ki para bangay bait bakapor jo kajing sensyar jong upait jong bat ukpa jong kani kahima Juda kalamat ye kajing kabakrau kabala penlong ye kibriu bakin paidin naublay bat bakin kajing kabapen ngausi bat kabam yadai bat kamon joblay ken rayo ang ikilat kumbalaong ke kubor haga jingeseng ka baningkong Maria kiu ket usim Josaya ulas dang ya kaban wanra ya ki jengkela ki babha ulas dang ban wanra ya ki jengkela bakin jablay bakin jaman sim namar baula isi ya kabasniu bat ulah terang om tang ya ladi Henry yakahima baro kawai bahkan syakri tang ya ublay baim bat ublay ubasisya para bangait paki perlok samla baro yang inyatir bat nginya pai syakajing bat kajing syakri jong unius banpet yaki kubor ki bamaudon yakaban ai hangi kibala banlong kajing mentoy bat kajing kerku kat bangidang sengap ya kektien jong ublay ngan benta ya kani banum slem syakikat tu kani kimat ki badon kam daka bangin sedang daka benta ka baningkong kumta ka benta ka baningkong kalong ujo saya ubam don ka background jong kajing riu blay henrei uba persyang yakaban yakajing riu blay ujo saya ubamdan ka background jo kajing riu blay henrei penban ubayale yakaban kajing riu blay para bangait bait syurukom sengusen ban perkat syapang jong unius jo saya haba uladai ban kiu yaka ket ka jong ukpa haba udang don hakarta dang prasnem namar bauk pa jong ula sya peniap kabas ngosi kalong haba lapai ban pet yaka background jo kajing ka jong ukpa bat yaka karakter jo kajing jong ukpa layo bat lato haka Bible baula long brio ubasniu bat ulayo aru yaka nam kabasniu naublay ukpait jong uru ulong kumju
Ulayo ya kanam kabasniu, bat ulaim ya kajing im kabasniu. Bat kumtang ila banong habang ipay banpet ya kajing im jong unius im ujos saya. Ya kawai kajing sisya kabayeng say kadar. Bat kata kajing sisya kalong mdon kanu kababha. Mdon kanu kabariu blay. Haba perkat ya ka background jo kajing im jong ujo saya kabaula banyo pateng nalaki jong kaying kesem nalau jong ukpa nalau jong upai jong mdon kanu kabariu blay kabau ulayo nalaka jong kaying kesem para bangit biit kat bangit ngas ngap ya kijing ruai jo ki kuaya kat nungi ai nguk bau bleu la kentiu ya ki kun samla jongi hakaliang jo kajing ruai bat ai nguk royo blei na mar ki kubor ki ba koridor jong ki jing ruai bat na pedeng jo ki choir ngiyo sngo bala ruai syapang jong ka background jong kajing im jongi kibriu ka background kadai ka badon kam haduk kata-kata ban sandur ya kajing im jong uwei pawei ubriu kalong yeng long sem bat kata kajing penhe pensan kidon ka jaka ka bakrau ban ya rap ya ubriu kumno ba ubriu im kumno ba ubriu unyo ka perkat ka perdan ka basyai ka babet bat ka baba kumno ba unroy haga jenget bat kumta ter haba ka background kamtam hakiei kiei ki baba haba ki ka background kamtam hakiei kiei ki ba kenja blei bat bariu blei kimdon haki yen kisem bat kimdon haki kemi kikpa kumno ngi kmi lenti bagi kon kikti ken long hagala shai la sisngi joga jing em jongki Josaya shimlayo ya ka background ka babha singo senay ban berkat ya ka jing em ka jong uni ubrieu henrai penban ka bas ngau iet kalong uyale ya ka ban kot sya kata ka jing long riu blei ka babha uyale ban penper ya ladi naki weipat uyale ban penper no kpa no payet la ka background jong u kam simlong ka babha ka bamau ulayo para bangit biit habang apan kre e kene ka kubor la kalianga habang apan kre e kene ka kubor kay ka background ka ba mga bat mapingi yo kay ka background ka ba mga ngayo bat ublay kaliang iway paiway kum ki kun samla jo ka sinat ki ki background ki ba mga bat mapingi yo ngiyo anem ya ka background ka ba kenjaman sim lada piyo ya ka background ka baganya mensim ngong aingo yau blay henrai para banget bayit haka jing sngo shngan jo ka jing senran jong pi ki keme ki kpa bait yang iki kun samla ki badon haka ni ka jing seng ubleu kelianga bat ya pi kum ki keme ki kpa ki ki background ki ba mga bat mapi ngi persyang ya ka banwan ra naga benta ka jing bha jo ka benta bat kalasay jo ki kun ki kti jongi habaya keren bat ki breu ngajus ngau iet banyo i ya kata ka jing shithem jongki habaya keren bat ki kemi ki kpa ngau iet banyo i ya ka jing shithem jong kata ka jing shaman sim jongki oh ki kwa ya ka babatam naga benta ki kun the best of everything ka skol ka babha ki jan ke babha ka hostel ka babha ka jaga puli ka babha ki ki babha sudah nam taki khon jongi mdai tang ka babha ka babha tamru henrai para banget bait hatu ni ai ne em ya ka spirituality ka babha ya ki khon ki khti jongi
ni ai ni em ya ka jing long men sim ka ba ha ka jing em jo ki khon ki khti jongi ni em ki sngi ki ba ki competition ki la jur hadu kata-kata lesi kapor jonga bat kapor jo ki bla hamrang ba kalaya pher henrai tang na kapor jonga sya kapor jo ki ni ki badang hamret ki khon jongi bat ki wei pat ki la pher ngiu i ka jing jur jo ki competition la ka dei ha ka jing puli la ka dei ha ka jing ele ban yo ya ka jing start ba ka jing sempang rei teng ka don ru ka jing siap ting bat ka jing ma bah bangi konsentrate bah ya kita ki ai ki bantai ya kala shai la isisngi jo ki khon ya ngi klet ya ki ai ki bakan zaman siam da ka baburam na ka ni ka jaka ka bakentang ngakan mau ki don ki kmi ki kpa ki bong la da ka long ka bala wat num ban khia than ki khon jongi nai da ai program than ha ke je seng khna namarba nado mandi hado Saturday ki khon jongi ki labun kam haskul na lor jong ka jing puli na lor jo ka school ki dan ski tuition ki dan ski private tuition nado mandi hado Saturday ki khon jongi ki labun kam ban puli kot tangkas ngi ublay ki ores tinong yalam ba it ngob hawat ai program than ni ki khon ki kti jongi ni kwa abamaki kin yo ja thaj hakas ngi ublay kin yo thia kham slem hayeng tin rai ngi klet para bangai bae bakini suki ki laban khata ya kala shai la shisngi jong ki khon ki khti ngas ngau kendet hakawi kasien habang ya kendu ya iwei irang ba ila keren ye kini ki ktien ki bapen kendet yang ngala supet ngala susngap ya kai ka bayong ilong kumni yong ngati ngamju pen bor ya ki ai ke bakan zaman sim hakikun i ndakila ya he kin saya perkhat hi kumno banle ya laga jong kajing long mensim ngasupet i tai lang ba ngam sim keren ai henrai hapo laga jong ka mensim ngas ngau ko mangan ong ya i lada kalong kumta mama balai phim i baki khun ki khti jong phi kinum let school i kimat syong la ka syong hai i la si la shain da habakil ahe kilas ngau thu hang takin sarai lakin let school la ni kim num let school sa i ya kata ka benta ki para bangai bi upat lang juga sinot lakhat daw blay yang pat ya phi ba mangingen bishar ya kan ni ka jing shisha ka ba kumno ka background ka ba mangingi don bat ka ba kumno ka background ni persyang bantay ya kalaway jo ki kun ki kiti jongi lada pin pai se ki siti se ki hebru hakalenong ka ba khatway hakidekhat na do arpulai terter laya thu yangi sapang jong uway ubriu ubas ngau iet bat ubangiai iet haduk menta kawai niki kwaya kila ruai ru sepang jong uniu bolong nong yalam jong kajat ben riu Israel bat utau deyu Moses para banget iet ka siti siki Hebrew hakalenong ka bakhatway kay thu yangi banda habakala boy kapor bau niu bri unrai yake jeng rai basisha jong kajing im ka Bible kala tho yake niki ktin daga jenget Moses habaw larang ba umtre ban khot ya ukon ka kon uparo uda jit penban ban syak sitom lem ban upat lang ublay ban ya ka bayo ya ka jing snobha ka pop sipor ka jing kali kalong kumno kani kala orong kat ka kets im ulayo la syak ting kun baun long ukun sim henry kumno kala banlong bamenta dah baula don ha kata kajaka henry penban laken tat no ya gani kadau kalong tangkawai bat kata kalong ka background ka bastang pikan mau na em ka kitab Exodus kaya thu yangi ndah ba ka kun sim kala lap ya unang tu napo ka syang balalet bu deki baying
Dah bakah men ka Miriam kalawan ya kendu ya ka kun siem. Pidan kam nong ri. Pidan kam nong ap. Oh, ngadon kam ke kot. Pat lawan ban long ayah. Mdai syu manu-manu. Andai kak mi jong Moses. Kani kapa menta kalayos ngau yaki ktien balakran. Wana the day maka kapala penkayo kayos ngau yaki ktien balong daka kun sim sim yauni penhe pensan ya una ka benta jonga ya ka bainong ka babiang ngan sa ayap ha. Ya ka bainong ka babiang ngan sa ayap ha. Tinray kay ka bas ngau iit kalong. Lakam nut syuk ban ong kun jonga. Lakam nut syuk ban kam kun Ahmad jong ki beliau. Kai ka bas ngamut ban Ahmad ka kun siem. Hendrai kai ka bas ngau iet kalong. Man ki por man ki kep. Bakayo ban ri ban penhe pensan. Kelempep nganget kalapas yau jar-jar. Ya kal baken jaman sim. Haga jing jong uni. Bakat bau dang san kat bau dang samla. Unla ya kaban sngutu ya ka background ka basisya bakam dai ka spa kam dai ka chings ngau ba kam dai ki badon na ka perthai henry dai ka jing ka basisya hakmat jo blai ka badon kam na ka benta ka jing jo patay na ka daw sanut ya kaban kentat mardor bansya nyo Baulong ukun jaga kun siem namar ka background ka bauyo para bangay piit kin map yang ala dangan ong ngiem hagis ngi ki baka background kala yardor hado kata-kata larwai daki kuaya i pastor ila keren ru mene haga jing keren jongi ngiem hagas ngi ka baka background kala senjor badai namar baka background kala senjor ngiyo ya ka jing ka bah yardor joka long beriu man beriu ka hok ka sot kam don syu kijing miat kim don syu kendiat sngi men syua ka badang ya surok haga jing don lang joki long kemi jong ki kun kentai kendiat ki kena samla senrang ki ayat ki keren kendiat ka ktien bah la banong iwei ktien bah si pauteli ki ktien si ki ktien jaklia ki ktien kram akor sudah phim la ban modor phim la ya ka ban snautu kumno kani ka long briu man briu kala long hado kani Sa si pang habayat mo haja kasor tipi jat pujat yat biang sa si jam nang ta yo segi kena samla kentai kini pum lakatan sikret klem leran ki samla kentai yat asurok kajing kabayat kat paman kajing kabalik kat paman para bangai piit Day namar baka background jungi kalong kapatelot. Day namar bam siyam sandur yangi. Haga jing jinglong bariu belay. Nado dangrit. Day nagtakataw bang yui. Baki ay kay kiba sniw. Baki ay kay kiba pensngausi. Kikta yangi. Bat kikta ya kalong bariu. Man bariu jungi. Day nga sngawiit man perkat. Bahapedeng juga juk bat kapor kapakum kata. Dangdon ki bariu. Kiba mat ya kajing kerku leng ba kajing bat kajing long jom ki kuan ngakan mawi rang ba ila long teman basan menta ngajukan mawai playa ngayong ngam dadai beriu basniu ngam simle kan no basniu kajing mabha yong tang kawai ka bangam le kalong ngam don kajing adai ka bajan badu play dal adap ki kami yang kam sem yong dal akan dai spo beji mga bat ilok ngiset lek bah katu ka biskup ba men miet anjeli men miet ngelet mga bat ki kun dal awan men miet la miet bah ari utau kun dang dem kho siu dang duai bat ka wei ni ki jing duai ki bau duai ka long nam ta jong ki kemi ki kapa bangin itu yo play Hagas ngi ba isya jiet kumunong syarai balang ijau mat badiwan siya nga yung pastor. Day namar jong upadeng. Day namar jong ukon jong nga.
iet nyai ngu yo blay bahagian ni kajing seng kapa mangingi alang kum ki kun samla ka background jongi kala ban long kumno uju saya uai mensem yang apa dia pi bangila ban leye yala ka jingim bat yala ka jong ka long yeng long sem uju saya uai mensem yang apa dia pi banga bat ma piru laka background kalong kumno ngila ya kaban leba ya laka jong kabenta ya kabalasyannya hangi kabar kabenta ujo saya ubajit ban syaptieng bat ban pensngobha ya ublay om ya kibriel ujo saya ubajit ban syaptieng bat ban pensngobha ya ublay om ya kibriel para bangai piet la fin puli benia abha ya gajing em jong ho saya jong jo saya kai ka pa pinyo i kalong ba pinyo i ba halendet jong gajing em jong i jong u kawai na ki basau tenat ki badon kalong kajing nyokor jong u ya ublay kajing iet jong u ya ublay kajing kwa jong u ba ki baro ki ba maule ha gajing em kalong ka ba pniat doblay kata kadai kajing sisya kabadon hagajing em jong ni ubriu tian rai para bangai bait kat bangi dengan syong hang ni ban puson ye kani kajing sisya jo ka ktien jong ublai nganum bakala ban ong ngiem makis ngi bat kipor ngiem hakajuk hakabakalong briu man briu jongi kala kham duna ban syap tieng bat ban pensngoba ya ublai ngiem makis ngi baki por kibakum kibriu ngiem syap ting syu ban ngiem kwa syu ban pensngobha yo blay ngi kham sngo dei ban pensngobha ya kibriu ngi sngo syap ting ban pensngo si ya kibriu ban ya kabangi pensngo si yo blay lata ki sngo si kibriu ngi sngo si henrai ngiem sngo phe dei la dau sngo si u blay tiap namar bangila abiang la abet tan tiap namar bangila yo olut ye ki bangi kwa ha gajing em ngim la ban syampang ngim la ban sngotu langi ni em makis ngi ki ba gajing syap tieng bat gajing pensngau bha ya ublai i kum bakal as dang telat na gajing em jongi ki breu Pastor gaji seng benengkong ilapan kan mau lakhwat yang ni ke Christian state bon nangi ki balong ki khon jauh play ki ba mi na ka yeng ka ba tip bat ka ba itu yo henrai kajing syap tieng bat kajing pensngau bha yo kala ja no dei na ta ka dau yo ane sagala nong bakat ar sau pulai wang namar ki ya iet ya kajing ya ro jong ki brieu kham tam ban ya kajing ya ro jong play Efesus henriu om daka basyakri hakmat kum kinong pensngobha ya kibriu hakadekat banyo da syakri daka jing snobha kum hautrai ti om hakibriu ya kata kajuk pin puli hau kola hakasitis kinong kolasain kalanong balai kadekat ba arfuar Galatia kalanong badningkong kadekat basipau ko ong ladang idang pensngobha ya kibriu ngim simlong kisyakri ukres para bangai biit kat bangidang syong hang ni hatungi syaptieng si syamo ya ublay hatungi kuamo ban pensngobha ya ublay ni ka syutay tang kajing keren na sentur ka ba syaptieng kalong ba kakam jongi ba kajing le jongi kami day ngila ban jing seng man kasandi ngila ban syakri ya ublay ya kesngi ublay Henry la daga jing tieng buram yau blay bat ka jing pensngau bha yau kam don kabakum no kata ka jing snau thu jongi sapangu blay Pastor ila keren meneh sapangu blay ha ka jing seng ka peningkong para bangai biit namar bangim pensngau bha syu yau blay namar bangim syakri syu yau blay namar bangim syaptieng syu yau blay dei na kata ka daw le singi la panong Mdan kawai pat kajuk ban ya kajuk kaba mga pat mapingi im kabalong kajuk kaba kahok bat kasot kamdan syu ka structure jo kalong briu man briu kalatua namar bakahok kamdan syu nadu na rempeying kahok kamdan syu kasensyar kajing bamok
Badai nak kata kadau ki tua ki pra ki kenro ajong ka jing edai ki relationship bat ki mi sibon ki jing pra ki jing pat lieng bat ki jing plat san sieng haki yang ki sem jongi ka jing bamak i kumba ka sensyar wat haki ta ki bakam ba ki long ki khon jo blai nang ta shu ngiu i bahaka snong katau haka em lang salang haka ri haka jat ben riu kane ka hok kam don shu bat ka jing bom hok kayang rasong om bangi kren bat ka dau khti ki wei ngiem ki sngi ba ki jing bam sap ki la keu shiki jaka ki ba kenjang e ki brio kim sngau pher shu ban le ya ka no ka ba ki dei ban le na do na mit jong ka office bangitray hado ki kam business hado ka sansyar ka khadar hado ki jaka ki ba pher namar bangim shapting shu yo blai bangim kwa ban pen snau ba yo ni shapting ba yo snau si mano ni shapting ba yo thot mano reu Josiah shapting tang yo blai bat upen snau baru tang do bandau belayun say nagasinat jongi sa sisien yaki Josiah kiba kenjaman sem ki Josiah kiba syaptieng si sayau belay kiba kuaban pensngau bahayau bat kiba menumle ya kano kapan pensngau si yau belay bat ban pen kemen yaki beriu tang nagabentak jing mentoy simet hang tangin yo i baka hok kasot kan yeng biang sa sisien hang ta kan kieu biang sa sisien karoy kapa kabah kamiat hakan long beriu haka man beriu jongi iwei pa iwei ngak perkat balai bo Josiah usyap tieng ya ublay padu pen sngau baru ya kumbalarwai da kawai ni ki kwaya ar koren san sipau Josiah usngu to syai kadai ban penyeng ya uwei pa iwei hakmat ka ket pisar jong kris hang tau wei pa wei unyok pediang ya ka bainong kat bakum balong ka jingle ka baule hakamet jong labha las neo pipuli Matius kat arnong lai pu henriu lai pu nyoru rom kat sao sipo kat ar pinyo i balakren sha ya kane ko pat lang juga sinot ko ki khun samla juga sinot hatu ni syap tieng bat pen sngo bha ya ublei ni ngilong kinong pen sngo bha ya ki beriau kasyong nga bat api pamangingen yet bangin bisyar ublei te udang keren ya nga bat api ado menta kacing sisya ka balai ujos saya Hun banlong komplesen haka jinge dei jong u bat ublay pin maap yang nga penan kam daga ketian pareng ujo saya Hun banlong komplesen haka jinge dei jong u bat ublay si senong kata ka ketian komplesen kamut kajing syakri ka basyu tang dep kajing syakri ka basyu tang nasla kajing syakri ka batang nasun bat ngaju perkhat habang perkhat ya kini ka komplesen ka jing im kristan basisya jongi kabamar persya ay kata ka ketien komplesen kadai katu ka jinglong ka bangyo i ki balang jongi hakapor revival ngiet ban syakri ya ublay ngiet ya kayeng jong ublay ngiet ban snap ya ketien jong ublay tapmi ki jingas ngosi hayeng maniru mo mangi ki pastor mangi ki nong syalai syadom haki para bangay balay fi msya asu yang iban syong yang mani balai pilih isi yang balai ngidang kwa ban syong yang mani kacing long riau balai kacing iet yau balai kacing kwa syakri yau balai Josiah Hun ban long komplesen haka jing edai jong u padu balai lana pin pai bha syaka jing jong Josiah sapet bha yeng nda pila alai pai sibet Josiah iet nela yau balai utrang ban ngam jeliu hakata ka jing iet ka baudan haublei bat kum taru ku abante ya ka jing adei ka bacan rengkat padu
Hakan ni kelenong baar fuar, lenong baar fulai. Kabang laseng nong rim ya kan ni kajing selok, hakan ni kajing seng. Pinyo I hang tu. Bakawai ni kajing angnu cu kolong panrat ding kong ya kajing sniu baro. Penperalut ikirinsan jong kajing mani kiwai pat kiblay. Henrayu kuak bantay tang ya kawai. Bat kata kalong kajing mani kabasisya. Yau blay ubaim. Bat yau blay ubasisya. Kata kalong kajing terang. Bat kata kalong kajing seliang jong u. Ngasngau kumbau kun ut ya katu kajing ruai. Blay thala. Haru kom ku mensiem. Berat eino. Bat red. Bat bakrau. Ka Bible ko ong si benta na ki jing penbha kadai ka jing ale jong u bantai ban repair pat sa sisian ya ka temple bat kumta kalenong ka ar fulai ko ong bakalawan ka por ha ka bau ni ulengdo u hil kaya u yathu bau layo ya kan ni ka khotbah ka kitab hukum lawan ai syau nusim bat kumta ndah bau sim ulah puli ya kan ni ka kitab ka hukum ulah sengusi, ulah yam, ulah jangmat, bat ulah kelah ke bamut, na kajing im, bat kajing long ke basneo, kaktian jong play ke ong ulah lech ke temple, ulah yang ha ke temple rengkat bagi ha kajing don lang jong kibliau, ulah persyang ban penlong sa sisian pat, kajutang ke bat mai ahmat jong play, ban syakriau play, ban tei sa sisian, ya kajing edai ke basisya jong play, bat haba ulah le ya kani. Ulah persyang ya kaban besuk ya kata kal air. Haka hima juda baro kawai. Namar kata la banong. Lapen temai mdai tang ya umarway. Henry lapen temai ya kari ya ka jaj benriu baro kawai. Da kata kacing long jongu. Kadau kalong. Namar ba kwa banlong komplesen. Haka jingya dei jongu badu blay. Para bangai piit ladau blay ukeli ya pi bat yanga hakani kapor kai ka juba pamangingin ai hatong ilong komplesen mo hakajing ya dai jongi bat ublay hado menta ada pi ong yanga em pastor ngimlong komplesen ngi syakri bha ya ublay nado ka do not bat kamensim kajing keli ka mami kalong balay pat kiyeng mani jonga bat jong pi kat nang mi kisngi kilanang kenja kilanang duna beriau. Balai mo bagi miet balang don beriau syu. Balai bagi jinga seng duai bagi miet singi sajan kilas dang man kenja. Ngakeren ya kaniam daya pi henry ngakeren haga balang lajong. Sawajar ki beriau kidon naga balang. Henry ki bawan sige seng po ya kidon tang dagi pongut. Kajing kali kalong syano ki babon. Kaya ka bajaya nga ba niya pi hatong ilalong komplesan hado kata-kata ya kajing syakari jong iya ublay asyap tieng yo kumbaong manore suki ngila asdang banlong ki kristan si baje siteng dia seng step ru ngimbe syu ndamiet lelay tengil ailet pilot ki basa day setang ki try balang kidon ki jaka kidon ki balang ngatip nagani ka jaka ka bakentang ki bateng-teng ki ong tip labha banai penlong syu je seng kerpang dami nai bo subject syu nai khot syu iki brio na bar teng-teng ngulerang lerang kila jong ru kim don syu kumnongi kemi lenti baki wai kini don para bangai bayet ublay uang kini ki beriau ki wan hajan jonga da ka syuntur hendai ka dok nut jong ki ka jengai ba nanga kumno piong ba phimlong komplesen kumno ngiong bangimlong komplesen hatung isyakri si samo ya ublay balay mo hakito ki pohar nginang te panong menta teng hable jeseng ka jeseng mlong pep mentapat ngiong senang ile afimo pastor lang panyaan fi mo. Mlong tu fi gini ki kam, mlong tu fi gini, mlong tu fi katay. Nangilay ama fi ngin sayawan ni, nginom ihi, nginiat on ni na din. Para bangit bit, lakot daw blay yang nga pa dia fi. Hatong ilong komplesen. Hato kajing syakri basisya jongi kalasan jora do kata-kata. Kumno siya pang kajing iet jongi kakatian jong blay. Hato kat no pi iet ya kakatian jong blay.
kan nungot nangi ki bara Bible ngiong gede ketien jong blay tang bang nyemra syu ladang ira ka Bible bat ka mobile ngin penti kena ba ka mobile kan don hapla ladang iklet ladang iya ka Bible menelai hatu kata kadai kadak jong ka jenglong Kristan basisya nong roay uang kaktian jong ublay ka bakor harampay yang Kristan tang makahi ka baibor mensiam tulot ka Kristan jingkular don angni pelit ya kaban puli man la kasgi man la kapor kelong ka bakordor tienray ngilale sting ya kaktian jong ublay kisan di school ani ki school pun pau ngisngaw baki daytang nam taki kana na do infant primary junior lesi hadu kelas senior dangbun ki balik dalarang ba samlarang ba ngila elek sitom mi kelas samlarang ba amdon syu kelas rang ba aru ladu na priyo ladang ngim it ngim bang ngim puli ngim duriap agak ketien jong blay syanongin boy Piang ngimlong komplesen. Hindi ka ba syaptiin kalong. Bayo nga ban mapi. Ngilong komplesen. Para bangit bayi. Haka jingya day jongi. Baru belay. Kan mau soitan. Uday babuto hado kata-kata. Uday master technician. Piju perkat na yame kani kaway. Ngayang nang niyam day ban karan persya inunuru. Hindi piju inem. Bat piju perkat na yame kani kaway. Ngiyam makisngi. Kibaka jing syakri jong iya ublay kum kapalang. Kamat iya kajing ngimat iya kajing hikai kibalay pujat. Hagin ikisngi jong imentang. Kinan si buon ba ki group, ki small group, ki Bible study group, ki ministry bat kini bat kitay. Ki batray nakabenta ublay. Tagi ba ngusi kalong. Ka-target. Kamday. Baka pertay kanyo yu Jisu. Sengap unang ruayo ang kumno. Wang ka pertay lot yu Jisu. Ngin tau tang kanihi. Ban kot ki benriw baro. Ban wan siya u banri. Ka pertay lot yu Jisu. Ha u ki briw kindem. Ki mingi bat ki sapngi. Ha u jing im kinsyam. Uway pa nong ruay uang mangi balayo ka jing syay jing stangat bakut meneng ngila ariw kut ban benut kasyarak ka jing im jing pen im jing pen im kaktin sngob hayalap babaro kun ka jing tip yu Jisu kinyas ngap mentah kalalong da kongpong lada pi bisyar ba lada pi kimi ba kawas ngosi kalong bang iem magisngi bat kipor baka jingalap kam day syu ban penpoy yaw Jisu siya kita ki bampat poy henray menta ka jingalap kalong ban hikay ki priyo si punchat kajing penim kampat biang kampat biang tangkum tu kajing penbaptis kaday banlong kumta ka sakramen kaday banlong kumta kata kaday banlong kata kumta kata kaday banlong kumta wala daw Jisu ula keren siya yo anis lai kat riw ang kumno Wang na baublay ula it kata-kata ka pertay kat bala ay tino yo kun bala kamarway ba u bangit au jot syo ndray yo ay kajing emam chukot u bangit au jot syo mentapat kajing elap kalong em day tang bangit day segini gidak ha bat basya penkulma day mano da ka popurom day mangi kikon chong kabalang. Namar balay kiwan ki brio siya yung kia selok bat ni kia keren bat ni. Kihikay yang ni. Bat kawas ngusi kalong mangi ngia join lang bat kiway ban kondem ya kabalang wajong. Ngikuloy ban sengap ya kiway. Nyem tere ban sengap. Ya kita ki brio ki bau play ulajian. Ya ki. Para mengit kani hatu kam day kajing long komplesen syati syari thor ba jong kari India dan bon ba ke bampat itu yo trai menta kiai persyang kumno ban sna ya ki an ki kanun kenang ban khanglat ban yalap ya ka kerteng jong Jisu ngim sngotu ya kata
Ngialap penban ya ki balong Kristan. Ringi no ya kacaka syara. Balay. Hatu kam day namar bangilong komplesen. Hatu kam day namar baka jinga day basisya jongi bat ublay ka senjor. Ngim sngutu syu ya gani. Lakot yang bat ya pi bat la kersiu tia yang iki kon samla jo ka senat baka pohar ka day bat ka day menta bangin yang jot nong. Bangin yo i ka jing sisya ki bayang ahmat jongi. Ban yo i ka jing sisya ka basay. Yanong yalap. Mday ya ki beriu, mday ka jing krau jongki, mday ka jing nang jongki, mday ka jing la jongki, mday ka jing pena thaliet jongki. Hengi day ban yalap tang ya wei, bat ya utahi, ubala utrai jongki trai, ban usim jongki sim, ubaka ktien jong ublay ka ong ki khosiu ki de ban dem krup, utelet u de ban pla. Pama bat tang ma uhi. Uday ban long utrai. Kajing sisa ka basaw bat ka bakadu. Ujus saya ukwa abanwan ra kajing kerku. Om tang haladi Henry hakajing em jongkiwe. Ujus saya ukwa abanwan ra kajing kerku. Om tang hakajing em lajong Henry hakajing em jongkiwe. Ngamudur ngam ti piset mudur na em ngateng set sunat bahaman mudur halada ki beriu ki pet film nga mudur bangayo i ya ujo saya ngamudur bangai i baka pohar kawan ha ujo saya bau kertiang dia nama usen syahar tang life voice nam mo ndala long samla ngamudur usyong wang are kum num tu kum nu ipai la asu yap no kum tu dang pras nam nga la asu kiu la ka kiu khat mentangal asyong hang ni ka khat ke ka purpose ke ka jing thmu balai ka ja kum ni ka jing em jonga. Bat ngamut dur bakat bau dang perkat kumta uken mau iki ktien bakaren Mordekai ya ke Esther. Kitab Esther sau ka lenong ka khot ka bakat lai. Ong Mordekai ya ke Esther kumni. Wat perkat halade ba pha pan kam yo alat haying siem ban ya ki jiu baro. Ban tiep le si. Palawan khanang syagani ka hima. Khanang na ka benta ka bakong kani kapor. Lesi day hakabakum kata kapor jus saya ukendet benriu ban sengutu beleng langawan ban kiu khet hairta ibadang kena ubleu don kajing temu na kabenta kajing em jonga mdei na kabenta yaladi henrei na kabenta kiwei balesi yos ngawi kiktien bala keren na kitab Genesis kanar lenong ka khot ka baar ka baong kumni bat ngan penlong ya me ka jat penriu ka bakrau bat ngan kerku ya me bat ngan pen krau ya ka kerteng jong me ru men long ka jingkerku me ru men long ka jingkerku para bangai bayit ubalay ukhat yang bat ya pi hakani ka por pamangingin yet yaladi bangin keli balay bangidon hakani ka perthai balay pamangingi tangim ngi mentakas ngi haka balang jungi menai pastor lalu ilafuan yang pastor namar batiap beriau mentah ka jaseng pentingan lano piju perkat pipiwan te bisyong jaseng dan kiwe hipat ki basngusi ki bayam hakani ka por ngidang im ngidang don kiwai pat kila sange kila kunno kajingya lenti balai hidup berkat kadau kalong bakani kajing im ba mangabat mupingi im kamdai ka basulong hi automatic kadai kajing im ka ba ublay ulai parlok bayit kaktian jong ublay ka penkan mau yang ngabat ya pi ba mangabat mupingi don hakani ka perthai nam taar kijing temu ka paningkong FSSR si pau kong namar ngilong kijing tau changu sam si spa ka khat balai kong tu tiep bau trai ulong ublay long mau bala tau yang ngilong ki jong u bat kilang brot ka jaka plang jong u ngilong ki jong u lada don gono ka dau balai pidon na kani ka perthai pidon hang ni hanong ston pidon ha gono ka jaka kadau kolong namar bala tau yang hidup play kabar pat kadau balai bala tau yang hi kalong la tau yang hi nam takajing bha jing wei de na takadau ki gospel la karan shai da kaktien jong play pilong kamlo pilong ka jing shai upol uang pilong ka city pilong ka jing ubi ki jong kris pat ka jing im jongi kamdei ka jing im tang na ka bentai la di
Henry ka jing im na ka benta jong ki wei. Lada pipuli yo Joseph ngasih ngau it bah sepang jong Joseph. Hadian bala tep ya ha ka yeng bendi sapuli mo anda filet yeng Genesis. Ka Bible ko ang ndala don ha yeng bendiru. Potiphar ngamat banong rangba jong ka yeng bendi. Udang syem ngau bah bat ai tilot ya ki ai ha Joseph namar uang ka jing kerku ka don namar ka jing don jong uni ubriu. Para banget bayi. Hatu kilong kalong kumta yang apa je pi? Ko kikpa ka jing don jong apa jong pi hayeng hatu kalong ka jing kerku ka yeng jong i. Ko kikme ka jing don jong i hayeng kalong ka jing kerku jong i ya ki yeng kisem. Ko kikon kikti ka jing don jong i ha ki yeng kisem kalong ka jing kerku jong i ya la ka jong ki yeng kisem jong i. Bleu khat yang apa je pi bangi ngin yo i. Ba labu yang i bangin long jing kerku. Meno ka di kasian bakat tu baki wei ki yo ka jing kerku leng ba ka jing em jong apa jong fi. Kadai ka jing khot ka ba shai jo ka ktien jong ublai ka ba ka ktien jong ublai ka kren shai yang apa dia pi la kadai na du na rempai la ne na tengkong yeng la kadai ha ka jeli jo ki bahayeng asem la kadai ha ka balang bangidon la kadai ha ka snong ka thau ha ka imlang salang la ni ha ka ri ha ka jat ben riu ha ka jela ha ka stit la khot yang apa dia pi ba mangingi dai ban long ka jing kerku bat ngau iet ban perkat Yau Josiah usngau thu shai bau dei ban long ka jing kerku om tang hala ka jong ka jing em henrei ha ka jing em jong ki wei pat kum ka stiet ngidang sudap ban jiet ki MDC bat kini ki parlok ki don hang ni ha ka ni ka por la ka dei ha ka khadi ke HDC la ka dei ha ka HDC kajing duai jongi kalong bau bleun kerku yakini ki syakri ke bau bleu lajit nak benta ka burom jong u hene kajing duai jongi kalong bau bleun isnai ya ka ban pendap yaki dau men sem bada ka bor bangin yo i ya kajing kerku bat ka jingkala ka batmai hakari bat ka jat ben riu haka bangi yo i bat kajing don jongi kadai balong kajing kerku yaki wai bat im kisngi bagi por ki bae kari jongi kadon haga temir jo kariap iwai pa iwai nangi ni don ka benta ban leyei nginum la ban leyei la dangi perkat tang ya la de ngin la ban leyei la dangi keret no ya la de ban ni perkat ya ki wai dei ta kada wai ni ki nong ruai wong let's forget about ourselves tungin klat no ya la de tungin perkat so ya la de ngin perkat ya ublai bat ngin perkat ya kiwe ngaduai ba ublai ni snai ban kran hangi tmai kum ki kon samla joge sinat mangi ki bia lom hangani ka por ma phi ki ba tek ya kani ka jing shakari lengba joge good news TV maka por kadai menta bangin sedang ban long ka jingkerku ngidon kam yaki priau ke baru belai ngidon kam yaki pastor ngidon kam yaki teman basam ngidon kam yaki rangba balang ngidon kam yaki samla yaki long kemi ke ba it jau belai ke ba syakri yaki wai ngidon kam mdai syu tang yaki doktor bat yaki engineer ngidon kam yaki bureaucrat ngidon kam yaki teknokrat ngidon kam yaki nong tawan ki nong snan ki IS ki MCS ki IFS ki justice ki chief justice ngidon kam baru belayu kot yang apa dia pi bangin yoi bakajing don jongi kadai ban long kajing kerku yakiwe para bangai pi sngau it ujo saya udon tangkawe kajing angdot kajing em jonga kadai ban long kajing kerku lada ipa ila penjot ya kari lada ipayet ila pensneu ya kajat ben riu ngan persyang pan kala ban do play unsai na do mangi kinong elam balang ha do kinong sensyar ha ka bor jongki hakirin san bapher bat mangi ki samla leng baki jingele sitom baki jing pulie jongi hakirin san bapher bangin don haga jaka ka babiang bangila aban penlong ya kata ka ba ipastor ila keren meneh basa sisien pat
Kari jongi. Kan long kari ti priu. Kan long kari ti play. Tong nya tuai. Ngai ngu ya me ablay na markiktian ba bat ba shisha ba me malakeren. Mem juk keren ban pen sengutenat yangi da kijing sengutenat tap yangi sedujok. Me pen kenduk yangi ya ka pop ya ka hok bat ya kijing bisar. Kenang bangila ban pen temaya radi. Kan rat ba it keren nangi. Pen sengutu yangi badar radi yangi numla ban le ye. Ya rap yangi bangin pai syame. Nama melaong ti kan rat klem banga. Piam la ban le ye. Pen temai bor yangi barok. Kan mau ya kerja seng samla sinot jongi kanang ya ta ka bor sya ka bor. Kan mau ya ka balang ba iet jongi hang ni hanong stoy nangker khu ya kerja syakri jongka. Kan mau ya kerja syakri badang sa kan mau ya syakri jongi pasto nong besap. Penan kami iru sibet kan mau ya kerja seng barok kowe. Ker khulang yang iwe pai we. Ko kan rat be lada mes ngau dai pen kan do yangi. Sepang ka pop ka hok bat kerja bisar bat wat sya bangin mi nang ne. Kam dapat temai ya kerja ngedai bat me. Haka kerteng uji sungi pan. Amin. Ngai ngu yo blay. Lungba kene kubor, ke badon bor. Ke kubor ke badai por. Na ke banta jongi iwe pi iwe. Ublen kurku ye pi pastor. Unang pendon kam ye pi. Nang lak ban sam syu. Ya kubor na ke ketien ke jong blay. Hakane kubor ngin yo no. Di kajing pen menana ke liang jongka. Jing sang samla ke jipi snot. Perkumjuru na ke liang kebalang. Reverend Chairman kidon katu kat ni kijing penbena badon kam na kajing seng samla sinod ngakrepat yang hilang barok kadi kepor bingin subha ya kaban ya syashkor ka benengkong kelongka advertisement na kabenta ka post multimedia engineer ha ka Good News TV jong kajing seng samla KJP sinod sepngi Gaji seng samla KJP sinot sepni ka code application ha ka plain paper na ka benta ka post multimedia engineer ha ka Good News Studio kumni qualification ki bala pendep ya ka class 12 ha ka nu ka stream na ki recognize university kabar ki bala pendep ya ka diploma digital video photography na ka nu ka recognize institution Kijing don kam, kebeningkong ke arta kan long hapdeng ar puar hadu lai pusan snem. Kabar kidei ban long ki riuduk hot jong kabalang Presbyterian. Kabalai ke recommendation no pastor in charge dan utumen besan na kabalang kabaki don. Kabasau kidei ban nang ban keren yang ketien kasih bat English. Kabasan kibala banle ya ka live sound mixing. Ban riu ke bawan sya ke interview kin kit kli hi ya ka bailate by one ka banyau ka tem jong kane ka post kan long si snem kata on contract basis ka ba pra ki ba apply ki ban wanra ya ki original documents ha ka singi interview ka ba khandai ka jingsiu kan long khat san hajar tangka si benai ha ka fikpi ya ki application Deban penpoi how ba soi kerteng harum ha ka office jeng seng samla KJP sinod sepngi kata hai Reverend RT Sangdiar Breu executive secretary in charge jeng seng samla katrik bakhadu ban penpoi ki application kan long ha lanishwa ka nyau tarik umat ar hajar ar phusan katarik ban penlong ya ka interview kan long ka khatsau tarik umat ar hajar ar phusan ha ka por Khatway BJAM ha office KJP sinod sepngi kabar ka advertise ya ka post cameraman com editor ha ka Good News TV channel lakot application na ka benta ka post cameraman com editor ha ka Good News TV channel
jong ke jing sang samla KGP Sinat Sepngi. Ka qualification benengkong ki bela pendep ya ka kelas 12 hakanu ka stream na ki recognized university. Kabar ki badon ya ka experience la kumno omduna ya ka sansnem ha ka kam video kamera bat editing. Kijing tha ki badon kam. Kebenengkong ka arta kan long hapedeng arpusau hadu lai pusan snem. Kabar ki deban long ki duduk hot jong ka balang Presbyterian. Kabalai ka recommendation no pastor in charge lani utumen besan naga balang ka baki kidon basau ki ban nang ban keren ni ketin khasi bat English ka besan ki wan sa ki interview kin kit kli hi ya ka bailek by one ka ban nyau ka ban riu ki ba apply ki ban wanra ya ki original documents ha ka sengi interview ka ban nyau ki ba apply ki ban ka term jong ka post kan long sisnem on contract basis ka jingsiu kan long khatsan hajar tengka si benai haka fik pay yaki application deban penpoi how Reverend RT Sangdiar executive secretary in charge jing sang samla KGP Sot Semngi halane shwa ka nyo terik umat arajar arpusan ka terik ban penlong interview kan long haka khatsau terik umat arajar arpusan haka por khatway am ha office KGP Sinat Sepngi. Kabalai ka team jong ka youth week kom youth Sunday jong ka snem arajar arpusan ka ong ujisu ka nongrim jong ka jingim ujisu ka nongrim jong ka jingim bala person nongrim na ka city ka bedengkong jong apostol Paul sidang Korin ka lenong ka balai ka dekat ka khatway kabasau kapali jing sang samla KGP Sinat Sepngi kapali jing sang samla KGP Sinat Sepngi ka ba arphusau kanlong ha ka balang Presbyterian pungsanyang Mount Ai Presbytery ha kitarik arpho hadu arphu ar February ar hajar arphun riu kabasan Kajing seng KGP Sinat Sepngi ka baar pulai kanlong ha kabalang Presbyterian Sakwang mau keruat Presbytery hai kita ring riu hadu kendai umat ar hajar ar pusan kinong kren ha kesngi utrai ha kapor sipau siteng menstem Reverend RR Rapsang ha kapor sibaje siteng no pai sengi Reverend CL Lalu bara kapor nyau baje PM subjek balang kaong ka jingsya sitom ka balang bat ka buram ka ban sa penpau ka nongrim na ka siti syaki nongrum pra lenong record ka bakat pra nong keren Reverend Lendan Sim ka ban riu ka jingseng KGP Assembly ka bakat ar kan long ha ka balang Presbyterian pendan umyong mairang Presbytery KGP Sinat Sepngi hai kita rik sipau hadu khat lai benai April ar hajar apusan kinong kren na kesngi utrai kilong ha kapor sipau siteng menstem Reverend LD nong si ha kapor sibaje siteng no pai sengi Reverend HK nong psam pada kapor nyau baje janmin valedictory address Reverend GS Litan ex moderator jong ka KGP Assembly ka program jong ka jing seng patba ka bakhadu jong ka ni ka jing seng sinat kan long ha ka por san siteng hadun riba je ngin yo e ka jing ruai revival banyalam da ka jing seng samla balang Presbyterian New Nong Stoin ha ka por riu baje adu prabaje no yalam jing ruai bat nong tem jing seng samla maulai Presbytery pulis dang bat duai mestar KL Khars Imli inyo ban pediang je ingu bat kat badang pediang je ingu inyo igni choir kabenengkong naga jing sang samla balang New Nong Stoin kabar jing sang samla CE Union Shillong Rilum Presbytery kabalai naga standing choir Nong Stoin Presbytery kadang ka subject kabaong ka kerteng jongmi kalong kum ka jing ubi balathe bala pensyong nong rim na ka kitab jing ruai Solomon
lenong kebaring kong ke khot ke balai nong kren ke subject Reverend HK nong sam jing kren ai kublei na ke jing sang samla sinod do chairman banaga balang Reverend DS Carson Tiu jing penbana bat jing penwai Reverend chairman kini kilong ki jing penbana naga liang jong ke jing sang samla sinod kublei shibun. Reverend Chairman kini kilong kijing penpana nakabalang kumju kijing kerpat. La kerpat ki volunteer jong ka balang bat jong ka Nongstoin district banya lum banya sa bat banya lum biang tu kisuki ki badang siwan ket na ying mane bat pan poi piang syagaju ka jaka hadin malawai kan kijing ya seng. Nang tala kerpat ya baro ki volunteer ki osyar jong ka Nongstoin Presbytery banyasa adin malawai kan ke jing ya seng pala da danglong kepala pan ngauha ban ya lom ya lang ya gini ki syuki ki badon hamadan nang ta la kerpat ya ki pai ba baro pan ya pej bha ya lagi jong ki tier gitar kham tam ya lagi jong ki khun ret ban nom ya ino hang ne hamadan khnang bakan pensuk ya ga balang ka jing seng ka bakhadu ha ka por san chiteng kan long hapo ying mane bat ha plau jongka ha ka ba enbu da ka screen ha plau jongka nang ta la kerpat kani ka long ka jing penbeit jaka bam nak benta ki choir bat ki nongroi penrahem sim ha ka ne ka janmit kumne harum ngau pha banya ngap pha ka standing choir tenghor presbytery kin seu pha banya lech haying chui kong river bullets im kabadon hajan madan hangtei habjeng snong nang ta ka standing choir rangthong presbytery kin lech haying jong iba mendong sing khar kabadon hadin jong ka ying mane jong ka balang nang ta ka standing choir rilangam presbytery kinlai haying jong ikong violins im shadin jong ka madan hap cheng snong nang ta ka standing choir maushut presbytery kinlai haying jong ikong matipa bersat ka standing choir maunai presbytery kinlai haying jong ikong taramais imli hangthi hajan DTO office Nongstoin Nataka standing choir Nongtri Nongpo Presbytery inlai haying jong ikong 20 nola dingdo hangtei habjeng snong. Nataka standing choir jinga seng samla KJP Sinod Sepngi kinlai haying jong ikong Starlin si bersat hangthi haniu Nongstoin hajan wariat. Nataka choir jinga seng samla CE Union Chilong Rilum Presbytery kin seuha banyalej lepa haying jong ikong bahun lindas im kabadon hajan Government LP School Nongstoin nangta koyar jong jinga seng samla balang new Nongstoin ru kabha bikin ya lej lepa haying jong ikong hapiliti lengdo kabadon setay septeng snong ka standing choir Nongstoin Presbytery kinlai haying jong ikong aikmens im kabadon hasenda jong umau peng kini kilong kijing penpena ngamot ban ong lagerpat ki trying jong kini ki bala penkre jing bam nak mentagi choir kin ngau ha ban yalam yaki chalaki jong ki ying ki sem nang ta gitu ki balarwai ki standing choir balarwai hagapor sipau siteng ladalong kepala kin sobha banwan kham shene shakmat khnang ba ki trying kin yo ban yalam yapi shaki ying ki jongki ladaja ba phim labru shulai wat bek wat ya kerteng ka bangalap penbena syatei syapteng snong pin salap yaki kuplei sibun kita kilong kijing penbena nakabalang
ngai ngu yo blei bahasa sisen pan ngilayo ya kaban pendam yang nak jing syakri ke jing yo blei hak nak kesin hak nak ndok pai jo nak kesingi ngimla klem da ai kublei ke nong shimbanta baro hak nak jing seng ke ba shibiji shiteng ublei un kur khui pi ke jing shimbanta ke jong pi ke jing pun kong u jong pi ke jing pun ben jong ke jing seng samla ke jipi snot sep mi Kerpang semua aku boleh sesin pad Reverend E.L. Karmau Plang inong keren dengan ke jingseng ke biji shiteng so tu ben slip high no adin melawai dengan ke jingseng ku boleh sibun pastor iki bentar baru bisa lap na pendam u boleh ke jingsuk bundar kat bat pi kan tiai ke jong pi na ke bentar jong ke pastor ki tumemsan ki invitees ki bakabalang kalakot Bomla siban yadon kat bat ngi hak ke jingseng ke ban riu shiteng ngai kublei ye pi baro selit paisuk ublen don kat bat pi nak benta upai lang ubalewan lang hak ke jing syakri jing ublei hak ke singi sebun na pedeng jing ki bomla siban ya don kat bat ngi hak ke jing seng sibit janmiet ngi pa ye pi ke jing kerku kerdo Selit pai suk lagi jong ki balang ki ying ki sem ki jong pi. Kumbang ilio sngo kubor hakan ke sengi. Wat kelet, wat long ki ba kelet bi. Dari pai rengkat. Ki kubor bang ilio sngo ke sengi baro si sengi. Ba leit pai da ke jing suk. Ken mauru wat no meker ki, namar ke jing bun breu lese. Kinon ki no ki jing jeb song si adang leit pai ker ki. Leit pai da ke jing buram iwe pat. Kenang ba ke jing leit pai ke jing ikan long. Biai baik berhenti. Dak jing don kat ke jong blai ngi se sempat hak wei pat ka jing seng samla sinat ka solong aus nem arja apun riu ka balang pung sanyang nyai khu blai ya phi baro ke bedon hak ne ko por ba pilai phai suk ba ngi se ye sempat hak ke jing seng sinat na ka benta ki khot ba ki dilikes ba pai lang badang sa ka jing seng miet ngi se sempat ka jing seng ka ban riu shiteng ublen kur khu nak benta jongi baro hak ne kopor ngin penuai no nek jing syakri jongi oblei hak ne kopor dak bang yerwai to jing ruai ka ba laispa an riu pusau ka jing ruai ka ba laispa an riu pusau bladien badep ka nek jing ruai ngasobha ban kerpat Reverend E.R. Kharkrang senior executive secretary jong ka KJP senat sepngi ki jongi in bu ka jing ruai bat in pelai ru yangi Daka jingker ku bat penuai. Kat no tiang ban syania hau bat ban pediang kaktin bau ai. Ban ngej hakakular jong u ban tibru bau dei utrai. Nginya ruai lang baro saut lagi dekat ka jing ruai ka ba laispa an riu pusau to ngine yang lang. Kat no tiang basyanya hau bat ban pian katin bu ai ban ngedha kakular jongku ban timru udei utrai Jisu Jisu lingasanya Jisu, Jisu, Jisu kodon kang hamid nasyanya stem kat no tiang kalong basyanya wabatun nasnam bakon hang tangan Lecita jingen bangan yo likum kayo Jisu Jisu lingasanya lobashi shangala shem Jisu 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 kordo
kadang masyanya hau nakapo banyo lain dakaba yang na uji su jing so jing and ba jing Jisu Jisu ning asyanya lo bashi shagala shen Jisu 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 kordon tang amin asyanya sen ngasgoso nalapashanya ujisu lobaken sai ngatibru unlong lempatnya aduba berteikan wai Jisu Jisu mengasyanya Jisu, Jisu, Jisu kordon tang hamid nasyanya sken. Ina duai. Ngi aingu yeme au blai ubok pau jongi ubhabneng. Ublai snai ke balon kat balaka jong ke seng samla sinat nadu ke bestang hadu kan ke seng ke bamenta ngibu tia mau play ke seng ke badangsa ke bakum ke seng samla sinat kan yo ban pendep ya ke program ke jongka ngibu tia mau play u pailang ubla suspa u jome ubla wan kan ke seng pai cheki ying sem đaka jing suk ka jing kemen kin poi đaka besuk kin lai đaka jing ma ka jing sao ha ka nya lenti ka jongki tu ka jing ai ka badap biang ka badap kerai ka jong tribe unwang phniam jong jisu ka ji ba jong bleu kpa ka be ne bom chukut lemru ba ki slok ka bethiang ba pentingan ka ba jwe christian bo jong men sim khoi kin lon kat lembat ngi kin lon kat lembat kita ke ba mani ke ba syakriya me mentabat halak taru amen.